kane ka sngi yn puson na ka Salm kaba 111, ka dkhot kaba 5. Kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei ka ong, u la ai jingbam ïa kita kiba sheptieng ïa u, un kynmaw ha la ka sngi ïa la ka jutang. Nga kwah ban puson tang ïa kane ka bynta kaba nyngkong jong kane ka dkhot, kata ka long, u la ai jingbam ïa kita kiba sheptieng ïa u. Kane ka Salm kaba 111, kane ka Salm jong ka jingïaroh, kane ka Salm jong ka jingainguh. Ngi ïaroh bad ngi ainguh ïa U Blei namar ki kam ki jong u, namar ki jingleh ki jong u. Ngi mane ïa U Blei namar kaei kaba u long. Ngim ju mane ïa U Blei namar ki jingleh ki jong u. Ngi mane ïa U Blei namar ka jinglong ka jong u. Kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei ka ong, u la ai jingbam. Hangne ka kyntien u la ai jingbam, ka mut satia ba U Blei u la dep ai ïa ka jingbam mynnin, mynta ka sngi la un ai ne em ngim tip, lashai ka sngi la un ai ne ngim tip. Lada ngi ngin peit ïa ka kyntien tynrai jong kane ka kyntien u la ai, kane ka kyntien u la ai jingbam, ka mut kata ka kam, kata ka jingleh ka jong U Blei ban ai jingbam, ka dei ka jingleh kaba la dep, ka dei ka jingleh kaba pura. Lada nga batai ïa ka ha ka kyntien Khasi, ïa kane ka sentence nga lah ban ong kumne, kata ka long ba U Blei u la dep ai ïa ka jingbam mynnin, u la dep ai ïa ka jingbam ïa ka mynta, u la dep ai ruh ïa ka jingbam ïa kaba lashai. Kane ka kyntien u la ai, ka thew ïa kata ka jingleh ka jong U Blei kaba u la dep ban leh. Lada ka dei ka scheme ka jong U Blei, ka dei ka scheme kaba U Blei u la dep ai na ka bynta ka jingim jong ngi baroh kawei, u la cover lut ïa ka mynnin, ïa ka mynta bad ïa ka lashai. Kane ka dei ka kam kaba u la dep ban leh, u la ai. Kam mut eh ïa kaba u la dep ban ai, hynrei ka dei ka kam kaba pura, u la dep ban leh ïa ka kam jong ka jingai jingbam, U Blei u la dep ban leh pura ïa ka. U la dep ban ai ïa ka mynnin, ïa ka mynta, bad ïa ka lashai ka jong. Sa kawei ruh, kane ka kyntien jingbam, ka dei ka jingbam hi, tangba ka dei ka jingbam kaba u briew u ïoh da kaba u leit ban beh mrad. Ha kawei pat ka kyntien, lada u briew u leit ban beh mrad, ba lada don ka mrad kaba don ha kata ka khlaw kaba u leit ban beh mrad, katei ka mrad kaba don hangtei, ha kaba u briew u ïoh ban kem ïa ka, ban pynïap ïa ka, bad ban bam ïa ka, kata ka dei ka jingleh ka jong U Blei. U Blei u pynlong lane U Blei u ai, u buh ïa katei ka mrad ha katei ka jaka, khnang ba u briew u ïoh ban kem lane un ïoh ban siat bad un ïoh ban bam ïa ka. Kane ka kyntien jingbam ka mut ka jingbam kaba ngi ïoh da kaba beh mrad. Balei ba nga ong kumta? Ban pynshai ïa kane nga donkam ban leit sha ka kitab Exodus. Ha ka kitab Exodus ngi kynmaw mynba ki khun Israel ki don ha ri khlaw, U Blei u phah ïa ka manna na bneng. Te hadien ba U Blei u la phah ïa ka manna na bneng, U Blei u ong ïa ki khun Israel ba ki dei ban leit ban lum ïa kata na ka bynta shi shi sngi. Ka manna U Blei u la ai, dei ma u ba la pynbiang. Hynrei ka dei ka kamram ka jong u briew ba un leit ban lum ïa kata ka jingbam na kata ka jaka ha kaba ka don kata ka jingbam. U Blei u ai ngi ka jingbam, ka jingbam jong ka jingim eh mrad. Hynrei ngi donkam ban mih na ïing bad ban leit ban beh mrad. Ka mrad U Blei u la buh, ka la don hangtei ha khlaw. Hynrei ngi donkam ban leit beh mrad. Ka manna ka la don, hynrei ngi donkam pat de ba ngin leit ban tam ïa ka, leit shim ïa ka, leit lum ïa ka. Lada ngi long kiba jaituh, kiba jaibteh, ngi ngin ïap thngan. Ngim lah ban leh ei. Hynrei lada phi long uba smat, uba sting, lada phi mih na ïing bad phi leit ban wad ïa ka jingbam, U Blei un ai, u la dep ai lypa ïa ka jingbam. Ka don ka bynta jong ngi, phi donkam tang ban phin leit shim ïa ka. Ym tang kata, ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh ba U Blei u la ai ïa ka jingbam ïa kita kiba sheptieng ïa u. Lada ngi ngin peit ïa ka kitab jong Job ka lynnong kaba 38, ka dkhot kaba 39 haduh dkhot kaba 41. Kine ki dei ki kyntien ka jong U Blei kaba U Blei u kren ha u Job. U Blei u ong kumne ha kine ki ar tylli ki dkhot, lai tylli ki dkhot. U ong, men beh mrad ma me ban ïoh jingbam ïa ka sing, lane men pynhun ïa ka jingthngan ki sing samla, haba ki dem ha la ki krem, bad ba ki shong ha ka jaka rieh ap thap, namar ba ki leit ban beh mrad. Mano ba ai ïa ka jingbam, ong U Blei, ïa kata ka mrad ban don hangtei ba kin ïoh ban bam? Dei ma nga. uwei uba pynïoh ïa la ka jingbam ha ka tyngab, ong U Blei. Haba ki khun jong ka ki lynñiar ha U Blei, bad ba ki sakma noh bym don jingbam. Kaba mut U Blei u ong dei ma nga uba ai ïa ki jingbam ïa ki sing, bad dei ma nga uba ai ïa ki jingbam ïa ki tyngab. Baroh ar kine ki jait mrad, ki sing u mrad uba khlaiñ bor, uba don bor, ka tyngab ka dei ka sim kaba bam doh pyut. Nga lah ban ong ka dei ka mrad kaba ngin khñiang, ngin kynjing ïa ka. Namar balei? Ba ka da, ka bam ïa kata ka doh kaba la pyut. Baroh ar kine ki mrad ki dei ki mrad ki bym khuid katkum ka kitab Leviticus. Te hynrei U Blei dei ma u keiñ uba ai jingbam ïa kine ki mrad ki bym khuid. Lada phi pynpeit pat ha ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 24, U Jisu u ong kumno? U ong, to khmih thuh ïa ki tyngab, ba kim ïa bet lymne kim ïa ot, kim don ka jingïakynshew lymne ka thiar, hynrei U Blei u bsa ïa ki. Kaba katno tam phi kham kor ma phi ïa ki kynja sim, ïa ki tyngab. Namar ba kine ki bam ïa ki doh pyut, kim donkam ban thung, kim donkam ban bet, kim don ruh ïa ka thiar ban bet, ban buh, kin buh ruh ïa kaba pyut ki bam. Te U Blei u ong wat ïa kine ki mrad ruh ki bym khuid, bad ka jingbam jong ki ka dei ka jingbam kaba pyut, kata ruh ka dei ka jingai kaba U Blei u ai. Bad U Jisu u ong lada U Blei u bsa ïa ki, katno tam lei ïa nga bad ïa phi ki briew. Shuh shuh lada phin peit ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 16 ba 17, ka ong kumne. Kane ka dei ka jingkren ka jong u Paul, u ong ha kita ki pateng bynriew kiba la leit noh, u la shah ïa ki jaitbynriew baroh ban ïaid ha ka lynti la ki jong hi. Haba u kren shaphang ka jingmane blei thaw, haba u kren shaphang kata ka jingim jong ki briew, katkum kata ka mon jong ki, ki la kyntait ïa U Blei, ki ïaid ïa ka jingim kaba la pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Ka dkhot kaba 17 ka ong, la kumta ruh um shym la ïeh noh ïa lade khlem sakhi. Mano uta u hangne? U dei U Blei. Ba u da leh ïa kaba bha, bad u la ai ha phi na bneng ïa u slap bad ïa ki aïom ba seisoh. U da pyndap ïa ki dohnud jong phi da ka jingbam bad ka jingkmen. U Blei u ai ïa ka jingbam bad pyndap ïa ka dohnud jong ki briew da ka jingkmen. Ki briew kiba kumno? Ki briew kiba kyntait ïa u, ki briew kiba ïaid halor ka jong ka mon, ki briew kiba mane blei thaw. Kumba U Blei u bsa ïa kine ki mrad, u sing bad ka tyngab ka bym khuid, kumjuh ruh U Blei u bsa ïa ki briew ki bym khuid, ki bym mane blei thaw, ki bym sheptieng ïa u, kiba ïaid ha la ka jong ka mon. U Blei u bsa wat ïa ki ruh. Ngan ong phi, katno tam lei lei kita kiba sheptieng ïa u. Lada U Blei u bsa ïa ki mrad, hato un ym bsa ïa phi, ong U Jisu? Lada U Blei u bsa ïa kita ki briew kiba long marpyrshah, ki bym khuid, u bsa ïa ki, hato un ym bsa mo? Katno tam lei lei ïa phi kiba sheptieng ïa U Blei. Un bsa ïa phi da ka jingbam kaba bha bad un pynkmen ïa ka dohnud ka jong phi. Hynrei to sngap shuh, ngan ong ïa phi, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. U wan ban ïap halor jong ka diengphna ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. U Jisu u ong kumne, u ong ba nga nga don ïa ka jingbam kaba phi phim tip. U ong ba kane ka doh ka jong nga ka long ka jingbam. Kita kiba bam ïa ka doh ka jong nga kin ïoh ban im. Kumba u briew da kaba u bam jingbam u im ha kaba kynja doh, ha kajuh ka rukom, lada ngi ngi bam ïa U Jisu, kaba mut ba ngi ngeit ha U Jisu, ngi ngi im ha ka jingim ba kynja mynsiem. Lada ngi sangeh noh ban bam, ngi ngin ïap noh ha ka jingim kaba kynja doh. Lada ngi ngi sangeh noh ban bam ïa U Jisu, ban ngeit ïa U Jisu, ngi ngin ïap noh ruh ha ka jingim ba kynja mynsiem. Namar ma u u long uta u manna uba la wan na bneng, ngi donkam ban leit, ban lum, ban shim, ban pdiang, ban ngeit ha u. Dei hangta keiñ ba ngi ngin im ha kata ka jingim ba kynja mynsiem. Lada phi phim leit da ka jingkylla ka mut ban pdiang ban ngeit ïa u, phi ruh phin ïap ha kata ka jingbym ngeit ka jong phi, nga ruh ngan ïap ha kata ka jingbym ngeit ka jong nga. Lada U Blei u la ai ïa U Jisu uta u mana na bneng, khnang ba kata ka jingim mynsiem ka jong, khnang ba ngin im kata ka jingim ba ka jam mynsiem jong ngin ïoh ban im shaduh ki bymjukut. Hato U Blei um lah ban ïashem ïa kata ka jingim kaba kynja doh? Ka kham khraw ka jingim kaba kynja mynsiem, ka kham khraw ka bymjukut. Hato ryngkat bad U Jisu uba long uta u mana uba na bneng, un ym ai mo ïa ka jingbam jong ka doh? U Blei jong ngi u dei uta uba la ai ïa ka jingbam sha kita kiba sheptieng ïa u. Sngap shuh shuh ngan ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka kitab u Hosea, Hosea ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 11. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kan don ka por ha kaba kan don kata ka jingkyrduh, ym ïa u kpu lymne ïa ka jingdih, hynrei ka jingkyrduh ïa ka ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Ka don ka jingbam, ka dei ka jingbam ba ka jam mynsiem, ka jingbam jong ka ktien ka jong U Blei. Kane kaba ngi ngi mad mynta, namar kane ka jingpang kaba la sar ïa ka pyrthei baroh kawei, ka pyni ïa kata ka jinglong jingman ha ka pyrthei mynsiem. Ngi ngi mad ïa ka jingkyrduh mynta. Kiba bun kin mad ïa ka jingkyrduh ha kaba ïadei bad ka bam ka dih. Namar ba ïa kiei kiei baroh la khang. Kam don shuh ka trei ka ktah, ka ïoh ka kot. Kan don kata ka jingthngan jong kiba bun. Khamtam lei lei kita kiba duk kin ïoh, kin mad ïa ka jingthngan. Ba ka dei ka jingthngan kaba ngi ïohi ha ka doh, ka dei kaei kaba long ha kaba ka jam mynsiem. Kaba mut ba ka don ka jingthngan, ka don ka jingkyrduh. Kane ka jingkyrduh kaba ngi ngi ïoh mad mynta ha kaba kynja doh, ka dei ka jingpynpaw noh ïa kata ka jingkyrduh kaba don ha ka pyrthei mynsiem. Sngap ngan ong ïa phi, ha ka por jong ka jingthngan, ha ka por jong ka jingkyrduh, u Elijah, u briew jong U Blei, u la ïaid 40 sngi bad 40 miet ha kata ka por jong kata ka jingbam kaba u angel jong U Blei u la ai ha u. Hapdeng jong kata ka jingkyrduh, hapdeng jong kata ka jingduna, U Blei u la bsa ïa u Elijah bad ïa katei ka briew da u kpu bad da ka umphniang ka bym lut noh. Ha kajuh ka rukom nga ngan ong ïa phi, kaba ngi donkam eh mynta, ka dei ka jingbam jong ka ktien ka jong U Blei. Ki don bun ki briew kiba mih bat mon bat diang, kiba kam ïa lade ba ki dei ki apostol, kiba kam ïa lade ba ki dei ki prophet, ki kren ïa ki kyntien kiba, ki kren ïa shibun kiei kiei. Te hynrei haba nga sngap ïa ki, kim don pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei nga ong kumta? Namar kata ka khubor kaba nga ïohsngew na ki, kata kaba ki ong ba ka dei ka ktien ka jong U Blei, haba nga sngap ïa ki, kata ka jingkren jong ki ka pynlong ïa nga ba ngan sngewbang ban sah ha ka pyrthei, ka pynlong ïa nga ba ngan snoh ha kane ka pyrthei, ka pynlong ïa nga ba ngan ym ïeh noh ïa kane ka pyrthei, namar lada ka don kawei ka jaka ha kaba nga dei ban shong sah, ngan shong neh, ka dei kane ka pyrthei. Kata ka jingkren jong ki kam pynskuin ïa nga ïa kata ka bneng. Kam pynskuin ïa nga ba ngan leit noh, ba ngan leit bad ba ngan shong neh bad uta uba ap, uta uba la kwah ban wan shaw noh ïa nga. Kita kiba kam ïa lade ba ki dei ki apostol, ba ki prophet, ngam ong baroh. Hynrei ki don, ngi donkam ban husiar. Ka don ka jingkyrduh jong ka jingbym ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hapdeng kaba kum ka dei ka por, ngi donkam ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kumba u Elijah u la ïaid da u kpu bad da ka umphniang, kumta ruh ngi ngin ïaid da u kpu bad da ka umphniang jong ka ktien ka jong U Blei bad U Mynsiem Bakhuid. Paralok ba ïeit, U Blei u dei uta uba la ai ïa ka jingbam ha kita kiba sheptieng ïa u. U Blei u la dep ban ai ïa ka jingbam kaba ha kaba kynja doh nai kren shuh. U la ai ha ngi ïa U Jisu, uta u ktien ha ka doh. U la ai ïa ngi ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ha ka jingthoh. U la ai ha ngi ïa ka umphniang, U Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentekost. Ma nga bad ma phi kiba ngeit, ngin ym kyrduh, ngin ym thngan, ngin ym ïap. Phi tip kaei ba phi dei ban leh mynta? Mynta ka dei ka por ba ngi dei ban mih bad ngi leit ban lum, lum, lum ïa ka mana kaba U Blei u la ai. Ka ktien ka jong U Blei, ha ka thiar jong ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Namar ba kiba bun mynta kim kwah ban ïohsngew ïa ka khubor jong ka pyrthei, namar ba kam don jingmut, ka pyrthei ka don ha ka tmier jong ka jingkulmar. Ki briew ki donkam ban ïohsngew mynta ïa ka ktien kaba im, ka ktien kaba ïathuh ïa ka bymjukut, ka ktien kaba ïathuh ïa kata kaba shalyndet jong ka dei ka jingim. U Blei u la ai ïa ka jingbam na ka bynta kita kiba sheptieng ïa u. Hato phi sheptieng ïa U Blei? Kane ka dei ka por ngin leit, ngin lum bad ngin pyndap ïa ka thiar jong ka dohnud jong ngi da ka ktien ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka jingpynshai hapdeng kaba kum kane ka por. Kaei kaban pynlah ïa phi ba phin ïaid lyngba ka jingeh, ba ka jingdum, ba ka jingkyrduh, ba ka jingthngan, ba ka jingkulmar? Kam dei ka jingsngewtynnat, kam dei ka jingsngewbang, kam dei ka jingsngew, kam dei ki dak ki shin. Ka pyrthei kaba mutlop kiba wad ïa kaba kumta, ong U Jisu. Kaba ngi donkam ka dei ka jingpynshai jong ka ktien ka jong U Blei. Haba phi tip ïa ka jingshai jong ka ktien ka jong U Blei, haba phi tip, phi ïoh ïa ka jingpynshai jong ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei, kata ka jingpynshai bad ka jingshisha ka ïalam ïa phi haduh kaba kut. Phin lah ban ïeng namar phi tip, phi ïohi ka shai kdar. Phim don na ka jingdum. Nga khot ïa phi kine ki sngi kaba mynta lyngba kane ka jingpuson kaba lyngkot. To ngin ïa leit katba ngi dang don ha ka lockdown bad ngin lum ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka thiar jong ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. U Blei u la ai ïa ka jingbam jong phi namar ba phi sheptieng ïa U Trai. U Blei u la ai ïa ka jingbam. To ngin ïa leit bad ngin ïa lum ïa ka. U Blei un kyrkhu ïa phi.